Matthias ka lynnong kaba 24 dkhot ba 12 u Jisu u ong, namar ba ka pop ka man bun, ka jingïeit jong kiba bun ka man khriat. Bad kawei na ka jingïeit kaba man khriat ha kine ki sngi mynta ka dei ka jingïeit jong ki briew ban kiew sha ka ïing ka jong U Trai. Ba bun bah u Khristan ha kane ka nongbah ka jong ngi, ba bun bah u briew uba don kyrteng ha ka balang, hynrei duna bha ki briew pat kiba ïeit shisha ban kiew sha ka ïing ka jong U Trai. Ka sngi U Trai lane ka sngi Sunday kaba ngi ong, kam dei shuh ka sngi ïa kiba bun bah ki briew ban leit jingïaseng. Ka dei ka sngi pynban kaba ki sei ïa ki jaiñ ki nep ki sait. Ka dei ka sngi kaba ki leit picnic, ka dei ka sngi kaba ki leit enjoy, ki leit shang. Kam dei shuh ka sngi kaba kin leit ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa nga bad ïa phi, kata ka dei kaba bakla haduh katta katta. Bad ngi don ha kine ki sngi kiba khatduh ba ngi dei ban ïeit ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Lada ïa ki kam jong kane ka pyrthei, baroh shi taïew phi leit trei phim lah ban ai daw. Ïa ki khun lada slap, lada bom u phria, lada shit ka sngi ruh, phin leit beit ban buh ïa ki khun sha skul. Katno tam ka dei ïa ngi ban ïeit ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Namar ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei ngi leh, ngi pynshitom katne katne. Katno tam ka dei ïa ngi ba ngin kham ïeit ïa kata kaba dei sha kiba bymjukut. Ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 2 dkhot ba 17 ka ong, ka jingsngew shitrhem ïa ka ïing jong me ka bam duh ïa nga. Lada hapoh jong ngi ngi la kham ïeit ban leit kai, ngi la kham ïeit ïa ka kam pyrthei, ngi la kham ïeit ïa kane ban ïa katai ban ïa kaba ngi ïeit ïa U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, check ïoh don kaei re kaei ha ka jingim jong phi ba ïoh ka jingïeit ïa U Blei ka la duna. Ngim lah ruh ban ong ba ngi ïeit ïa U Blei, hynrei ngim kwah pat ban kiew sha ka ïing jong u. Nga kyntu ïa phi iwei pa iwei, to ngin ïeit ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei man la ka taïew.